Hadian baka kinhon nongïalehkai na Ukraine kalarai benum trek khublei kti bat ki nong Russia hakaway na kilumpung nongïalehkai bahe haka Pyrthei balatip kum ka World Fencing Championship hadian bakite ki artillery kiri kidang don hapadeng katma bat ka jingkan at ka Olga Harlan ka babat ru sau sien kum ka ladu haka Pyrthei haka nongïalehkai fencer kala Shah weng sendon na ka nongïalehkai hadian bakala kyntait khublei kti bat ka nongïaleh persha na ri Russia hadian ban na Kylleng ka Smilova kala dawa ban weng mardor bapenken ya ka nongïalehkai. Halor katay ka Jingtip ay khublei kti na Kylleng ka International Fencing Association kala weng sendon mardor ya ka Olga Harlan na ka ri Ukraine hadian bakala kyntait ban khublei kti kat kum ka kendon an. Na Kylleng katay katay nongïalehkai na ka ri Ukraine kala penpau bakam la ban khublei kti bat ki nong Russia kat kum ka jingsngau jongka hadian bakitay kiri mentai ki don hapadeng katma bat ka jingkan at kum ba shisnem tam. Kum katay ka jingjia kam deishu ka badang thamai halor ka jingsha weng ki nongïalehkai bat dang shen ka way ka nongïalehkai tennis na ri Ukraine kala mat ka jo ka jing haka lumpung nongïalehkai French Open bat mat ru ya ka nam rem persha ya ka nongïalehkai na ka ri Russia bat katay ka jingkyntait jongka ban khublei kti kala mi ru shibon ki jingkan tho na ki pajba. La katay ka nongïalehkai fencer kala Shah weng no na ka lumpung kala yo pat shibon ki jingkasha na ki pajba halor ka jingle jongka haka ba wat umentri korba ri jongka ri Ukraine ula ay jingyaro yaka. Na Kylleng ki he officer na ka ri Ukraine kila kerpat ban phaidin biang yaka rai ban weng yaka tay ka nongïalehkai na katay ka lumpung haka ba na Kylleng ka International Olympic Committee kala pintikna baka Harlan wat la kala duna point kan yo pat ban shimbenta haka lumpung Paris Olympic ka ban long hashen.